Ngilalong kinong tong ngilalong kinong tho diang. Kata kadai kaba nga ai burom ya ka ki SU banadu shua bangin long kita kinong tong kinong tho diang ka ki SU kaladai ka seng ka paning kong kabalayo i jengai ya kata ka jengkai krong ka jat penriu jongi. Bat kelap bun bah kita kinong krong. Tang bangi kita ki jeng tho diang ki jeng tong hendak ka jeng krong. Dekadai kata kaba nila sokentit balai kita kiki SU kila ya isi dakhar balai kita kiki SU ke syok dakhar kisumi bikum kita bat bunhi kita ki balashu penrem bejaki kadai hatuka kapor kaba ladan kita ki ban ladan ki curfew ladan kita ki ding kulmar ki ba la syirkai kata kajing yaki bat kaladan pat tang kajing penrem kiba bun hinangi ki David tang kita karukom keding long jat ban riu jongi kabangi jupen rembet para mangi hadu mentar ngimpak kelah hadu mentar ngilak kai krong hadu mentar ngilak long merau ru ngimpak kelah ngidang ikran benbet para mangi dekadai kata kaba la pendu bono pat ya kaki SU haki bun senam hakaba kita kipat ba akim ai kajing kersan ajing kersan life hope person ngalaban tenang ta hadien pan hak kini kisnem kilas dang ban bot den kini ki wei kiseng bahalang kum kahitu kum ka HYC ki wei kiseng ri belakam pau kerhai ki lapon kilami syiraham ban bot den ya kata sorkar bakal tak sorkar ka bakumta tak sorkar bakumta kata kadai ka bapala ka bangiru ngim dan ban mi manu-manuru kita kilong kami ngila shulingo ba kita kisang bahalang ayu kilami kan dekat nia wairu yung baula keran ya ka badai wairu la keran badai henry hadu mentang pakut kita ma dekat do hakaba ngamban si bangan mi no syakmat ngayo iba dan ban keran bak ya kata kacing dapram syuas ngautang baki kentho bakani ka sarkar kadek bala pendapram ki keno ada sarkar ka bala pendapram dengan banse mengalami no syakmat hakin kiransan kadang bangan pensyai ya phiki pa henry person arngun nak sispa ki bala tre ban sangap ya kita ki video ki jonga dikata kadek ba ngala syuwan ngadawan da kajing satar ngamle aran namang if ya tho ki comment ki bakijat ki kinti ro ngamle aran namar ba ngal wan na benta jompi namar ba ngawan ya kanong rim bangan pensyai balai ba kita ki nuki seng ro kim shim dan ki ban keran ya kata karam shikaram ki syukano atau makin pensyai karam ayu kata tiang tapan kadai kata kabala penlong yang ba nganjo ban pensyai pat ba ya kani kajing ton karam kapan nadu bangilayo ya kajela dapram dikata kadai kaba ngal ai pun teliki real samdan kam shu ban pensyai wat la ki bat phau hajar ngut ki priu kim pat tip bangah keran ayu hakini ki reels kamu man lakasngi kimi be hitu ki messenger kumba shispa sau phau shispa andro phau shispa anyo phau kita ki new messages nganla man pech kat kita barwa dang lapet ki tho hai dang lapet ki ong hi darling dang lapet iwei hedin iwei no ngam jupet na marban lapet chu kat kita malakas ni kunta dia den ta ki ong hi pha what up pha tang layo i bahano kum kita an ngakali bahano kan dan katok ani ki banga phone khanang no yaki ki ong ngim tip ngala text bahano yaki ban pensyai ki ong ngim tip fikiran ayu
kata ken kepala penelong yang bang so lengo badai kani kajing mi kita makat ni namar ba kim sya askor ya kita kilong kemi kibalawan hakini kerensan ban keren ya kita kimat kajing kajelah Tindra ki bun kita kilong kemi ki bak mi hakini kerensan ru kita nala ki jong kijing start kijing sempang ki jong ki day bangin keren ben dia tambah long napet pada ya kan ke topik ke bangi keren bi di ban long ki sya askor dikata ka bang aku aman pensyai maka sarkar ru kiti ki bela trai rat ba bahahi wat la ke jela ki la yo apa dan kata karam ru ke sarkar kala siu de kita ki jaka khaput ai si pen ai de jaka khaput ru mla bandep na marba kita ki jaka khaput ru kide ki baki hap siu si kitu ki nong song snong tekan yo ana ai kin kata ka sarkar ban siu haba katak asam ka light wa thang ai nanta kita ki karkhana ru pendulut tekan yo pisan kata ka sarkar te kata ka sarkar ru kata ru kala trai jar jar kala trai teng hi da ka baka pen mi no asa ta ka boarding la jong da kata ka dam nong mahir hakas nem kha khandai spa nyop khandai ha mar baki ki esyuru ki ong baka ne ka sarkar ka bom lai si bom lai henry ka sarkar kala te ya ka dam jong ka nong mahir te kata ka de ka pa ka jing bom pensyai ka sarkar ka pendu ka jing iet ka pendu ka jing kersyan na ki pat ba te kata ka bang aku aban pensyai hang ni pan baka de kani ka kenti ka bang lawan no mangasya khmat pan pensyai lu di kini ki jing jong ka jela bat kilas dang bun mentah ki balabut den ya kani ka jing dap ram ka jela ka jong ni bat ka de hang ni ka kenti bakalawan ka ki SU kalawan tang na ka banta bakan sngutu bakan ni ka sarkar le si ki layo sngu kita ki dingkran jonga na rong pala bantim tang bangala pensyai bak kini ki karkhana shri simen ru ki dei hi ki jong ka asam de le si ngan ai burom ka ki SU le si ki la don ka tu ka ni ki bala sya askor pat ki dei kita le si ki ya ki jong ka lenti rong tip tang bala dang ni de ki bangim pat so thu ru iwei iwei ngin ya selok bat ngin ya wanra kata kading kentiu ya ka jela bat ngin ai bor ya ka sarkar kanu kanu ka sarkar ka pi diet ma pi pat ba ni ki takilong kemi ni dei ban ai burom ni dei ban ai ka kersyan bat ni dei ban ai ding ya ro ai ka bakile ba ba bat ni dei ban kan tho ai ka tak bakile ka bom dei ru bat ba ngin la bangin wanra ka ding ya kala hakani ka sensyar ka mamanta ha ka ba ka ki SU kala wanra ka tu karali ka bala pen mi ki tu ki jing ya syo ya dat henry kam shim dei pat ka ki SU ka bala blok ya kita ki kali asam Kitang kata ka bang ko ban persyai bah la da phia pen tho bria phia ong ba dei na ka ne ka khana kai na ka ne ka khana sniu ka bala ya syo briu ka bala pen sange te kitoris ka bangila du kamai menta kam dei kata ka dei ka ba utan uplei ha kita ki kam ha ba ka ki SU ka pen sngo tang kita ki karkhana stri simen bat kit nu ki kam ki ba ya dei ba ka sarkar ka tei tang ye kita ki briu bana ba jela henrei ki la khang hi ki asam ya ki kali ki jong ka Meghalaya mat kade kata ka ba an sa ai da ka wiki episode kerpang na ka banta kata ka jing ya dei kata ka jing khang no akan kata yang ni ne kan long ka jing mantuai ku bless you